Haka Baibl don arngut ya ka Baibl ka khot ba udai tau khun jonga jingjot. Haka Baibl u Jisu khot ya u Judas komu tau khun jonga jingjot. Namar balai u shet kalano ya u Jisu ba u dino ya u. Ti hang ni ko ang ba men ba ngaladon lem bat ki ngala sumar ya ki haka kerteng jong me ya kita kiba mela ai hanga ngalari kendong bat onom don ba jot no naki henry tang utau khun jonga jingjot ba onyo pendep ya ka jingtho te hang ni ka Bible ba ka ïathuh ba u Jisu ula sumar ya kita kiba nge ha u Jisu Christ ba onom don naki kiba jot no henry lai tang utau khun jonga jingjot ya ka ba un pendep ya ka jingtho uta udai u Judas namar u Judas shua ba un di u Jisu ru la ïathuh lupa na du kitab ka barem la ïathuh lupa na du kitab ka barem bat la pendep haka kitab ke batamai namar kene kadau uta u khun jonga jingjot udai u Judas henry hakano korkom ulong ngiu i bat ngisong thu haka Bible ba une udon ringkat bat u Jisu u but u yaj bat u lej ringkat bat u Jisu Christ henry u shet kalabat ya u Jisu dakabat dino ya u te uta ulong u khun jonga jingjot henry udon sa uway pat u khun jonga jingjot ya ka Bible ke ïathuh la ïathuh lupa shaphang unero hang ne ha ar Thessalonic lalong ka ar khot ka balai la ïathuh ba wat ai ba uno ru un syukor ya phida ka ba kumno ru na ba kata kan amwan lem da Joshua kata ka jing phaiden ba un yo pynpaw no yau tau breu jonga pop u khun ka jingjot te hang ni haka Bible ngilap badon tang arngut ya ka Bible ka khot ba udai utau khun jongka jingjot namar balai kine ki ba ka Bible ka ong ba ki ba udai khun jongka jingjot kim dei ki badon sabar ka balang lene ki badon sabar saki we ki jaka handai kine ki don haka balang ki don senda haka balang ki penyaj bat ki le kumba long Judas nginam la bani ïathuh Hato kilong kiba bakla ne Hato kilong kiba snew ne kilong kiba Kumno henry ngila bani ïathuh namar bala ïathuh lupa ya ki shua bakin le kumbala ïathuh lupa ya u Judas shua ba undi u Jisu kumtaru kaca te ya une we pat u khun joka jingjot ru la ïathuh lupa nadu kitab jong Daniel kitab jing pynpaw kitab hang ne kitab ha Thessalonic te hang ne ngi sothu ba ban tip ya gini ngi haban sothu ya ka ka Bible ka ïathuh ha ka jingthuh lupa namar klem ka jingthuh lupa nginam la ban tip ha ngi don menta ka jingthuh lupa ka long ka padon kam la ngim tip kumut nginam la ban sumar ya ka jingthuh lupa ya ka Bible ka ong te la ngim tip te kumno ngin sumar namar ha kitab jing pynpaw ko ong ba sup ta kiba pule ya kene ka kitab bat kiba sumar ya ka jingthuh lupa te ladang ngim tip kamot ngim ïathuh yau ta ubreu jongka pop umi na bat udon na bat kumno ulong bat sha udon namar kene daw ka Bible ke ïathuh ba udon hakate ka hima ka pasaw te haka Bible ngiu i ha kitab jong Daniel sautale ki hima bat haka hima ka pasaw udon uta ubreu jongka pop ya ka bala ïathuh lupa haka Bible ki jingle jong kane ka hima ka pasaw kilong kibaja betek kumba ka Bible ka ong te hakane ka hima ka juhi ka hima unmi uta ubreu lene ka Bible ka ong ubreu jong ka pop lene uta u khun jong ka jingjot namar balai une ubreu ru u penyasrim lene ulong kumalong u Judas udon haka balang u sensar u penyaj u pikai henry un set kalapat ya giba bon ki breu hakane ka berthei hakisi kiba khadu uta ulong u Chris lamle lane ngila banong uta khun u breu jong ka pop lane u khun jong ka jingjot namar balai un sang set kalano ya ka jingshisha un hikaya ki breu ya ka hukum jong u om ka hukum jong ka Bible bat un yalam no ya ki breu sajingai na ka jingshisha uta ulong u khun jong ka jingjot ya ka Bible ka dep ïathuh lupa shua banja handai menta ompat pynpaw ya u handai kiba pule ya ka jingthuh lupa hitip ba udon ha bat
bat ulong kumno bat kumno u le kumbalong u judas la ithuh lupa shwa ba un le ne shwa ba un dino ya u jiso te ya ke kabala pendep ngitip ba u jisu hangne ukuren shaphang u judas utau khun jaga jingjot namar balai udai usanran hanrei ushat klano te hakane haune kaju kalong hakar kom jong uni we bro obangi kabaka Baibl ko ong ba udai tau khun jaga jingjot u panya jaka palang u kamba udai jong ublei u put haka jikai jong ublei u put re om baro namar kene tau ngin namla ban ithuh ya u ladang isu page tang kikmat hanrei ladang ilai pule ya ka Baibl ngila ban tep ngila ban satho uni ukro jong ka pop umi na kene ka hima ka pasau te hane try dai ban satho ba haka Baibl ngilap tang ar ngut ki breu ya ka Baibl kong ba udai khun jong ka jingjot uwe judas but uwe bat ya ka baon sapan pau hakisi ki bakadu te prolog kane ka datang ka video dengan saya siap bat sekoi bat ki video hagoi por kublai siboni pi iba peje ne ka video